jingpule naga kitab u Jeremiah nong yithu lupa kalenong gabalai pho kar khod iwei hadu ar khat ar hadu khat san bat khat pra hadu ar pho ar kane ka ktien kabalawan sha u Jeremiah now utrai kumne u ong u Blei kenrat ka Israel to tho hakakon ya ki ktien baro ki ba ngalakren hapi na ba utrai u ong kumne ka jingmong jongpi kan kochu ka jingmong jongpi kalong ka bajur don ubaspan ya ka jingmong jongpi don dawai ban pen kot yapi ki ba iye jongpi baro kilaklet yapi kim salya a yapi na ba ngalatangon yapi kumba le unong shun kumba ay saja udusmon ubarunar namar ba ka jingbom man jongpi kalong ka bakraw namar ba lapala than ki pap jongpi tipi yam le haba phimong ka jingpang jongpi kam kochu namar ba ka jingbom man jongpi kalong ka bakraw namar ba kapala than ki pap jongpi ngala le ya kine ki ai hapi utrai u ong kumne hakmi ngante pen bhab yang ya kanam kaburom jong ki ying jan u Jacob pangan isen ya ki ying shong jong u ya kanong ba ansa te biang halor ulum jongka bat ki ying sim kan yeng ha ka ba ka ju yeng naki ansami ki jingrwai aingu bat ki sur jong kita ki balik men ngan pen roy yaki patkin kendian ngan pen yo burom yaki te kumta kin sngoren ki khun ki ti jongki ken salong kum men hendai bat ka ken hun yalang jongki kan sane den hakmat jonga ngan sa pen saja yaki tu ki baban ben yaki usim jongki salong uway na kihi unong senshar jongki sami na pedeng jongki ngan sa penwan ya shajan but sa wan hajan jonga na ba ubanud ban hi dalade shanga ong utrai do pin salong ki pa jonga ngan salong Blei jongpi ka ktien jong utrai kasam shispa ar kad khot khat san hadu ar pho ar but ar pho pra kijat ben riu kintieng burom ya ka kerteng jong utrai but kisiem per thei baro ya ka burom jome haba utrai sa te biang ya ka zion but sa pau ha ka jing phalang ka burom te sa jubab ya ka jing duai ki ba rangli i ben ya ka jingker pa chongki ai ya gani antho na ka benta ki pateng ki ban sawan ba ki briu ba andang kha kindup yaro ya utrai namar ulapen na ka jaka bukhu chu na bedeng utrai ulapen ya ka perthei panyo sngo ya ka jingud ki koidi ban pelan ya ki ba la sha pen rem ban yam Kibriu kinsa pen bana hazion ya kakarteng utrai kinsa ya ro ya ha Jerusalem habaki pat ben riu bat ki hima kin yelum lang ban mane ya utrai ki khun ki shakri jome kin shong suk shong san ki khun ki siu jong ki kin ne den hakmat jome ka gospel kat kum o Matthews bukhuit kalenong kabakhat saw kad khod ar phu ar hadu lai phu henriu marukum ta u Jisu ulapha ya ki senran ban kyu ha kaling pan let no hashwa jong u shashiliang kaduriao kad ba ma u pat udang pha no ya upat ba enda ula ai khuble yaki ula let kyu sha ulum bandwai we briu habala premier u Jisu ula dangsa marway kaling kaladon hapdeng kaduriao kala kala be persha yaka bat kido kila kenting ya kaling habdeng lai bat henrio ba jemen step u Jisu ula wan shaki da kabayad halor ka habaki senran kila yoi bawiyad ha ka kila shepting her
Kadai kerengai kila ong, bat kila lenyar da ke jing shep ting, markumta u Jisu ula kren haki, wat ting dei mga, teo Petrus ula juba, ko kenrat, lada dei mame, tu hukum bangan wan halor ko shame, ale ula pai ktien u Jisu, kumta o Petrus ula mi na galing padlas dang banyad halor ko sha u Jisu. Henry haba ula sngo yakal bakajur ula ting bat ula sedang bangam ha ka rap ko kenrat ula perta shisendon u Jisu ula kener bat ula bat ya u ong Blei PR tatien kat no piduna ka jingen bat haba kila kiu ha kaling kala kala sange ke senran ki badan ha kaling kila ngu la dem ya u Jisu de shisha melong hun u Blei kila ong kila let shiliang kaduriao bat kila one boy sha Genesaret ki pait ba kila itu shisendon ya u Jisu kumta kila pa wanra shau Jisu ya ki bapang na keleng saudong kata kathan kila kirpat yu bansha bakin kata la kumno ya kremyang jankup jongu kat ki ba lakta ki lakon ka gospel jong utrai